kaseng Ribhoi Youth Federation sengkimi hapo ka jingyelam jong usamla Shembok Marba Education Secretary ka RBYF harangkat usamla Rishan Nongtri Assistant Education Secretary usamla Spirit Hing Employment Secretary lembar kidkhot kaseng nin kasngi kilalej ban ujor bar IT ya ka jingtho asyaw Deputy Commissioner ka Ribhoi District u Dr. Abhishek Shani u balongru u Chairman ka Vidya Laya Management Committee jong ka JNV Nyangbari halor ka jingkeno badon ki khna na syabar ka jela ki bala yorong sya ka te ka school ka RBYF kala lab badon sangut ki khna ki bomde ki trais nong jong ka Ribhoi District ki bala yorong ha ka te ka jaka pule halor ka ne ka seng kala dawana udisi bade ban penlong ka jingto kit ka babnia banlab ya ka jing shisha habakren sekilat pathai khubor hadin ka jing kendu baru Deputy Commissioner usamla Shembok Marba ulaong bakat kum ka jinglap jong kaseng arngut ki khna na Assam kilayo banrung ha ka bha na umling block bat na umsning block ka RBYF kala kantu bat maham ya ki nong yalam snong bakim dei ban ai ya ki residential certificate claim ka jing bishar bania namar kani kala ban kta ya kala we jong ki khna jong ka trai jilla haba jubab halor kani ka jing ujor jong kaseng Deputy Commissioner o Dr. Abhishek Shani ulakular ban simkhia ya kani bat ban pelong ka jing to kit ka bania badlap ya ki jing shisha baro Penegapur da kemesim ke baso kia bat ka baso bitar na kaliang jongi kum ka Ribhoi Federation adin bengilayo ya kini ki list jong kita ki khna ki ba de na sabar jong jela bat sabar jong district ka penlong yangi ka Ribhoi Federation ba inmi sakman nomor ba kum ba ka pausai hang ni kalong ba mo kadon udak jingkeli ubahe let's say ba kumno kini ki khna ki banabar ke jela kumba nakaliang jong unong ilam jongi nakaliang jong ka education cell ila pensyai ba kata kalong ba habaidei bot u Amit Kumar u badei na po Bihar nangta ka Hema Deka Purap Sub Kota bat Ayush Prasad Sarma kini berkhot sangut kidei ki breu nani ki kerteng jong ki khna ki ba na sabar jong jela te udak jingkeli ba he bre kalong ba kumno ba kini ki khna na sabar jong jela kiyo bandrung kertap lane ban so singan lane ban yo rung lai lut hag bai dei bat ka jing rung school hapo JNV te kapau sai kedar ba lese kidon kino lane manur mano ki balong kita ki bakwan mentoy mo ki bapet ya kabhashi mat ya kayo shimat kat hadu bakim saliashu let's say ban penyarap ban penyo ita kikot kisla namar gitip syai ban hadu Bihar kumno kintip ikilat kiliti lada umdan uba napo kadong kathain jong lade te katahi ka ba nakaliang jongi ka Ribhoi Federation ngiso ban pasat lane ban penpau ba ka Ribhoi Federation kam aili bat kanum ailat hiru ya kum kita kijai benrio namar ba kanehi kalong kumba phi pejpo lani phi iben ikho ya kikun samla lani kikun kiti jonggadong bagathan bat kumbagatin kibreu ki juong ba kalawei jong kisamla jong kasnong gathau kalong lani kasong hangi kikun samla haba kumni pat sei kata kalawei jing kun samla manu menshimi jingit khli haba kum kini ki ke wanja ki kilong lani ki pau te sigintin nakaliang jungi ka Ribhoi Federation ni sngo ban maham tange lani ban berngem let's say mo agbai dei bat kino ki kri nong sensar snong ki bailami ga snong gathau nginang kermen ba nakaliang jongi kum ki kanhun seng balang na kapor ngi ju ya dawa lani ngi ju yami sesurok ban dawa na ka sarkar mo binginyo kata ka ILP lani kata ka MRSSA enrai pelse ladangi lapat ba kum kine ki benta ba nakaliang kinong ilam snong ki ba simpat da Kawai galinti kata kalong ba kinyo jingmentoy simet da ka ba kin ais non ya kata ka residential certificate om haga kerteng jong ka temporary henry ki ais non wat ya ka permanent residential certificate dan kaliang jongi ngi maham tange banang ni skmat kino ki ramba snong dan kinong ilam snong ibrang don ni kum gene jumut juperhan ka ba jabo lani ka ba ileran ban pet na kaliang jongi nginom aili nginom ailat ngin yai budin banang ni skmat lada pidang yai milin lada ngilap nakaliang asang inle dagno no kesinjam ka bakham tange bat ka ba mapihi pin sahab bankit ya kijingit kli ju opor nakaliang jongi ka Ribhoi Federation nasgo ban kerparu agabai dei bat
ka administration mo ba kino ki dokumen sah ka ba swa ba mapi fin issue pide ban banya pide ban pet la kalong legal ne kalong illegal la kalong haglati ka badai ne ka bomdai namar ba ngi kermen scam ba ka jingdon jong pi kum kinong yalam lani kinong pet kinong kmi mo ya ka ba ka miat jong dong ka than kau si la ngin lap ba ke jingle jong pi pada ka kata mat yong pat ya ka imlang sa lang kamtam ya ki kun samla ne ki kun kalau we jong dong ka than ngim penpau ke jing susi ke ba jur la ngin lap tum kita ki benta ten rei nang ni smart ni sgo ban penpau ba mo ini ki berkhot kan long ha ke jing peniat ke bakut ke basuba na kaliang jong pi kum kinong yalam ke bor district ba pin pet ba pin benia kanang ba kanum don kanu no ke jing do nong hak bai dei bat kinong song jong ka tamri boy la ne ki we ru di district ki bahap apa kejela biet jongi